ngalajo timen tanganku menjunomsyu Yesus ngalalay nakapo baka jingke jong apa kaladu akading puna ngalayeng ngalajo timen tanganku menjunomsyu kumlakake Kadim kasken ya kaba ulas mai tinggal lagi bangan omrem akas hijau utrai oh how Chris ngalalay nakapop baka jingke jong apa kaladu akading puna ngalayeng ngalajo timen tanganku menjunomsyu utrai unpla yang ngaunon hakmat jong ukupa bahakasa lengan yosyong aying blakre yana How Chris ngalalay nakapop baka jingke jong apa kaladu akading puna ngalayeng ngalajo timen tanganku menjunomsyu Oh, how Chris, ngalalay nakapop, baka jingke jong apa kaladu, akading puna, ngalayeng ngalajo, timen tanganku menjunomsyu. Tôi nói cross bong lakut jemut penbut yu Yesus. Ngalakut jemut penbut yu Yesus. Ngalakut jemut penbut yu Yesus. Ngalakut jemut Banbut yu Yesus, nganom paidin, nyiapin rak kendiat. Ngalakut jingmut, banbut yu Yesus, ngalakut jingmut,
ban bút yu Giêsu ngalakut jing mut ban bút yu Giêsu nganom pai din lagi we kim tre ngamar we ngan bút hi we la kim tre ngamar we ngan bút ki we la kim tre ngamar we ngan bút nganom pai din pertengan ino ya ding nangan ba pertengan ino ya ding nangan ba pertengan ino ya ding nangan ba nganom pai din Tikapor kalabyang pengin yo ban sedang no ye ni jing syakri ga jungi yo blay ha ni ga janmit ha ga sedang ngimla klem da pen pau ye ga jing ngongu ga jongi yo blay ye ga bau blay uladon ringkat bala ga jong ga society nadu ke sngi nengkong bala play ga tayo ga bekerpang jongi kum ki samla ka youth week how news nam arajar arpuar but hadu kan diga sngi ke ba menta nyai ngu yo play bala yalam ngi naga wiga meet shaga wiga meet naga wiga program but ho ya kan diga sngi nadu dang step menne ilayo iki outdoor games but hadu kan diga por ke ba menta kaburom bergajengu kelong yo play bala penla yang ikum ki khon samla jong ka balang bingin la ban pendep iki benta bagi program ki ba pher ya ga bangi kum ke society ngilabu ban pendap haga ga janmet ru ngis ngoban aingu yo blay bahaga ba kum ga por kum ke society hi lengba chong ke evangelistic committee ngila penbait ban penlong ya ga ni ka Jingiaseng Ialap haga ga janmet bado ke society ngilabu ga Jingrwai haga ni por ke balet no bat ngim don jing artetien ruem bahagian ke janmit ke long ke janmit ke bau blay un yo ban trei pla hangno re hano ke bau don ke jeng temu ban pen sngo ban pen day ye ke tin ke ba im ke jeng u ha ki khun ke jeng u ni sngongu ru yo blay ke bau blay ula balam hapdeng jongi ye pastori reverend Garod ban sam ye ke khubor ke tin ke jong blay hagian ke janmit Shwa beginning ya chaprang ye jing syakri ga jing yo blay ngine pelet hakmat jong blay ha ga jing duai tungine duai kokpa jongi ubahab neng ya ngu yame au blay lamba jongan ga por ka ba koridor ye ga ba me syapat yang kum ki khon samla jong ga balang ga jome hoi rengkat ba ga balang hi begini don hani ka por sipor ko try kin rat hani ka ying ka bakut ber ka bakentang ka jome ko try ban mani ban syakri me kerpang au play ha ka bakum ka ni ka janmit i don ka ni ka jing tmu au play ban pen snow yang ka kubor jong ka jing penem ka jome ko try kin rat hap deng jong i ber hot up lay hap deng ki tu ki bela ban yo snow leng ba jong ni ka tindong jong ka jing pen sawa ha ni ka janmit au play da twai ka minis ni ko try kin rat bandon rengkat hiki benta paro hiki bingin siawan pendap ko try kin rat bagi ki paro
baro ke bengin sio ban pendap au play kan long bet ko try kan kan bakum ke jingalam ke jome kan long ko try kan ke pen ngob ha e ka mon ka bakut ke jome hi shimti yang i we pi we ko try kan ke nong shimta baro ko try kan hapo jong ke jingaseng ke jungi yai ti ha ke ti ke baton bor ke jome tu ngau au play ke jing duai ke jungi ngaban map shibun ke jing palat ki pop mi pen ngau si emalagas ngi ia pan gini paro aga gerteng ke batiang tam ke jong utrai bedu nong pediam jung yu Jesus Kristi amen ngini beteng ya ke jing syakri ke jung yo blay dage bengin snok tilang ke Jingrwai ke san spa san pulai dage batmai bat san spa saupun riu dage bakamrim tin beladap ban ruai dage Jingrwai Kerpat i Master Wilbester Waklang bayin puli lamplang nagaktin ke jong ublay pat banbu haga jing duai don bun hajar haga perthei don bun spa halagari bom tip jing it ba jong ublay bat jing siu spa kalbari syakini ban let yalap jing pen im ban yathu jing knya batlem bakrau badap katawa bakinom du ngini yang lang ke Jingrwai ke san spa san pulai Don bun hajar haka perthei Don bun spa halakari Bom tip jing it ba jong ublay Bat jing sil spa kalbari Shakine ban let yalap Jing pen im ban yathu Jing nyabat lembak rau badap Nadawa bangin omdu Syaklau syabdab kapop kalam Ban maniblay bakin syah Men simbab habaro kadam Hapo jing dum bathala Yakine mano ban lejwat Mano yaki ban pelat Jing yap yap li jing ka lakan Lenti jing imru lalan Spa namburom bat jing ngobha Kijing pa syukor perthei Dot not ubril ki pen bernya Hajing thala basyir kei Yakine mano ban kensya Manu yaki ban ngolem Syauko ubril ban pengsan eki barem Jisu Jisu tang mim
pen im na jingiap du bun bun hajar ha pobathya ban kinang ta bom la shu apen mikir hai kinong trei kibas ngeu jing khot utrai ban le yalap kubor ublei kelengkari klem tengkai. Toh nega por ka mata swapanya leilang ho ble ka Jingrwai insya skor ka dokone ka tunjung ble pilaban syam naka chithi ka ban kong jung Timothy ka lenong ka pasau ka berkhaar ka bu Ecclesiastes ka lenong ka ba khadwe ka dikot ka ba khandai bat ka lenong ka ba khaar ka dikot ka ba ningkong ka Jingrwai sam ka balai phuwe ka dikot ka ba pasau ka chithi kinong Korean ka lenong ka chithi ka ban kong kinong Korean ka lenong ka ban reu ka dikot ka ba khadlai nang ta ke kitab Joshua ka lenong ka ba ningkong ka dikot ka ba khandai ki tin ki bong kumne tuat ai yano ru ban ibeng ya ka jinglong samla jong me henry to men long ka rukom ya kita ki bangej ha ka tin ha ka jinglong jingim ha ka jingit ha ka jingej ha ka jinglong sngur le kemen ko samla hala ka jinglong samla bat to kadonut jong me kan pen kemen yame halaka sngi ke jinglong samla jong me bat yaj haka linti kadonut jong me bat haka jingyo i ka khmat ka jong me hinrai kan mau me ublei un bishar yame syapang kine ke baro to kan mau ru yala unong thau halaki sngi ka jinglong samla jong me katba om padwan kita kisni kibasneu bat balajan kita kisnem haba menong ngamdon kejing sngo bha haki tolong klan batolong shlur kadonut jong pi baro kibakermen hautrai to ai babaro kabapile to da syarai pi to da yang scam pi haka jinget to da le shlur yalade pi kum kirangba to da penklan yalade pi to ai babaro kabapile penle hakmat kajinge i
Hato ngamshim la hukum yame tolong ubaklan bat ubashlur bha. Wating limne wat kyu namar utrai ublay jome undon rengkat bat me kat sikaba me yai. Teng lias ngonak teng jong blay. Kenyala chu blay haka jong duai. Kokpa jeng yu bahab neng ngeu man aingu yame atrai hakane ka klimat ka menta trai kum ki khun ki jong me. Kat ne krui atrai ngi wan ku hakane ka yeng bangtang ka jong me. Miyo I atrai bakane kat dei ka tayu ka bakrepang jong ki samla baka KJP assembly atrai kala pen bece kane ka tayu ka ba man laus nyam kum ki khun samla ki yo ban rakhe ya ka kerteng ka jong me ling ba kane ka tayu. Miyo I atrai kar banang mi kisngi bar banang mi ki por atrai meladon lem don kar bar ki khun ki jong me kum ki khun samla nakawe ka por su ka por kum ki khun ki jong me bang nang la manang long kita ki samla atrai ki banang shlur ya ka kam ku jong me miyo I ka kam ku jong me ka yat kat ne atrai de ka Jingialam bat ka jing Christian bor ku jong me atrap kum ki khun samla ki yat shakmat naka benta ban tre bat ka jing shlur ku jong ki naka benta ka kam ku jong me henre atrai ki pen pa ka jong sok si atrai ha ku ka liang atrai bakat banang mi ki sngi ber ki por mi ki khun samla atrai gilas kau bang bat ki e jong ka ka perthei kam tam atrai habang I tre ka kam ku jong me kum ki khun samla teng ni chutre ban pendep rukom par hane ka por ka mata da long ka mon ka jong me atrai men ya lama me atrai ya ka ne ka tayu ko mata atrai baka long tayu ko bakrepang ba ki khun samla ka jong me atrai men thau thumai do mun sumu ba khu jong me atrai ya ki khun samla jong me kam ta mane ka balang ka jong I hang ne atrai mi yo I atrai ki don shibon ki samla atrai ki badon ya la ka jong ka sap na ka benta ban tre ka kam ka jong me ki sap ki ba pher henre atrai kim shim la pendon kam hok ya ka benta ka jong ki bad babun sina trai kiri nak mat ka jong me trai kila ran bad kiri nak mat ka jong me kim long trai ta ki samla ka shlur henre leng ba ka ne ka them ka balabu leng ba ka KJP assembly trai men kirse trai ki khun samla uwe pa uwe la kan thai bat chinrang ki badon ha ka ne ka balang ka jong I ki badon hane ka ri khasi ka jong I ba ka nang long shisha trai ta ki khun ki ba yang scam ki ba ngau klan ki ba long shlur ha ka jing yalam ka jong me atrai om ha ka jing start bad ka jing klan jong I kum ki breu mio I ki kam snu ki mi ha im lang salang atrai om dei mano atrai ban pen trim ya kam salang da mano re de ki khun kristan bad ki khun samla atrai ha ki ne ki sngi ki pementa la da long ka mon ka jong me nga kripat me hane ka por kam ta atrai thau them mai ya ki khun samla jong ka balang jong I nang ne kham tam atrai men yalam me atrai ki kirsu thia ma me atrai ki bapen thumai bor me atrai ki haba ki don hakano ka benta atrai ngem gum ki bro atrai ngem tep henre ma me atrai me tep kham hai ki nama kata atrai kren ma me atrai lingba ka ne ka them atrai mta usne atrai bakum ki khon ki samla atrai kin mi ne ki jaka ka ba ki don atrai kin thau thumai la ka jong jing atrai kin da long ki ba khlain ban IT hame lamba ka bor blai ka jong me kila ban long ki ba shlur ka bam ting ya ka na ka benta ka burom ka jong me ya lam ko ra trai ya jing sam la jong me trai mi I ki don ki benta ki ba pher ki komiti ki ba pher trai na ka benta ban pun telun ya ka kam ka jong me hala ki jong ki komiti ma me tep kham bha mi I kham bha me trai nama kata trai wat sya ma me trai ya ki khun samla ba ki tre kam ka jong me trai da ka jing start breu badwar sya ma me atrai ba ki tre kam ka jong me atrai da ka jing sarong henre ma me atrai me pen kup ma me atrai ki da ka men sem ka jong ngaret ha ba ki tre ka kam ka jong me bat pen sle ma me atrai da ka bor blai ka jong me atrai ba ba ki tre ka kam ka jong me atrai om ba ken tre tang bat pendep ru ko ma atrai henre ba ken tre kam ka jong me atrai na ka benta ban ken tu sya prang ya ka burom ka ba krau ka jong me ya lam ma me atrai ya ka we ka por na ko soi ka por atrai ngis ngau ban aingu ngilong hadu ka bang ngis ngi ka ba mata atrai ngis kham ta nu sim ban kong atrai dai ka jing yalam ka jong me atrai ka di program atrai ya lam ban pendep bada kirpat me dalong ka mon ka jong me hane ka polom taru atrai don ring ka ru atrai ya ka program ha ka sngi ka bala syai ki don shibun ki benta ki bang ha ba pendep hoj atrai ki baro ka jibun kre ki de ka jong ngi kum ki bro atrai bang men
pen krek program rek ke Jingialam ko jong me atrai pot ai ke program baru melap krek atrai kendalong sisa atrai ke ba mentoi na mentaki kun ki samla ko jong me atrai ki barak he atrai ya kayut sandeh ka sngi ka balashai ya lam me atrai ke ngi menta ba pher sngi balashai kam tam atrai ya ki syakri ko jong me atrai Iba mame atrai, bila ibit atrai, bakin samne kaktin ke jong me kasi balashai. Kren mame pasio mame atrai, baka ke bakin kasi balashai atrai. Wat sya bakin kren nakisat bulu ke jong ki, henry pun seled amun sim, ubakui ke jong me atrai. Rai ki kamera ke bahan yang atrai, selok mame atrai beki. Baka baru baki samne kaktin ke jong me atrai. Kandalong sisya atrai, kaba mentoi. Nakamta kito ke basya skor kaktin ke jong me atrai. Bat kam tam atrai. Kebala manung bentoi, nak bentak kebalang ke jong me, bakum ki kun samla ke jong me atrai, nang ra syaprang, nam bentak kebor, nam bentak kubor, bata ke menta ke kam ke jong me. Ya lama me atrai, ya kan ke program hari ke janmit ke menta ro atrai. Ya lama me atrai, ya ki benta ba pero sa pendapat atrai. Ya lama kam tam atrai ru, ya usyaki jong me atrai pasto atrai mensa same ke kubor ke jong me ne ke program ta atrai. Kren pasio me atrai hu baki ke baro ke ba unsa bet ne ke program ta atrai. Kenda syong sebai, kenda tei, kenda long do long senam atrai, hak jeng mun jeng pakat ke jengi atrai, bahkan long kebas seiso pun sya atrai ke jeng jengi, nak ke kapor. Ya lam ke atrai ni si porong sa, si bat ke porong sa baro, ngai ti bang seni scam hak sang ti blai ke jeng medas, ngan mak kata atrai, ya ke jeng uji kerpat cuki pop atrai, ya ke beli sim sim ke mulai nak seni por baro, ke kerteng ke jeng atrai pun napi jengi, Yesus masa pang turu. Amen. Ngoban ai kublay i Master Wilbestar wa lang ibala pensngo hapdeng jongi higitu ki bentan aga ketien ka jong blay bat balay alam ru yang i hake jing duai to blay ni sneban kerkhu ya ke jing syak skor ke jing ketien ka jong bat howat yang nget bo blay ni sneban snap ru ke jing duai ka jong i hake ni kapor ngin yo sngo ke jing ruai ke bakerpang ka group song hapo jong ke jing alam jong i Master Garod wa lang Adin beladap kini ka Jingrwai ngan sengoba ban kerpat ini ki para samla bakin sawanra itu ke senduk belano ke jing aingu syo bandung menedang sedang sya ke yeng ke jong blai ngin yo ban pen kentang yaki bat ngan khot sendon menta ngan kerpat i temesan LA dekar ben sengoba ban sa pen kentang ke jing aingu adin beladap ban ruai yang ke Jingrwai ke bakerpang ke ban syem da i Master Garod wa lang berkipar lok jong i. Ka Jingrwai mungkin ahini ka po gadi na ka Jingrwai ka keteng kum ukirang. Kum ukirang basliang ya wa sim jo nakasliang ya mi try me long jingwando no jong akatrang pan mani
Dum takaburom jong beli amin. Donya doy. Kumne pat au play bok pa chungi obam neng. Yuan man ai ngu e yami. Namal ki jing snai ki jing kerku. Ki jalam ki pastat ki jome ku kanran. Ya kaba me mela lumlang yangi. Pangin don hakani ka yeng ka bakentang ka jome. Pangin yo ban yaro ban pandan buram ya ka kerteng ka jome. Wat ban ngap ku kanran ya ka ktien ka jome. Ai ngu e yami ku kanran. Ya kabang iyo ya kani kalat ban syakri me. Lengba ki jing ai ki jongi ko kanran. Isnai kerku pen kentang ya ki ko kanran. Ya kabang iwan ban ai syaka kam ko jome. Kilong ki barit ko kanran. Habayunu jor ban ki jing kerku ki bakrau ko jome. Rai isnai ko kanran ban kerku ya ki pen kentang. Bagilong ki baman roi ko try na kabentang. Ban panya chaprang ya ka kam ka jome. Kerkhuru ko try ya ka wai pakoi ka kti ko lano sakani ka jing ai. Panginang yo kanran ya ka mansiman I ko kanran. Ban ai saka kam ka jome. Agani ka por ni aingu yeme. Ya ka ba mi melawan ya lam ya lau jong sakri ba kodor ko kanran. Ban yeng hakani ka jaka. Ban pla ban ya lap ya ka jing penem ka jome ko kanran. Isnai banya lam ya ki jing mut jing perkhat ki jongi. Ngidon kam ko kanran bangin yo ya ka jing kala ka bamut ko trai. Isnai nama kataban kerku ya ka kubor ko trai. Ya ka bangin sayo sngo bakan long kanran ka kubor ka ban thau thamai ya ka jing ka jongi ko kanran. Ngi hakane ka perthai ngim don ro ko trai. Kawai ka mangidon ko kanran kalong. Tang mangin ya hakalenti ka jome. Iarap yang ise kan rat ba I. Ban hikai ko kan rat ba I bangin nang ban da ka bor ka jome. Bangin ya do man sim ba ko jome ko kan rat. Bangin la ban ya bet ko trai. Hakalenti ya ki jongi. Ki ban pen sngoba tang ya kaman ka jome. Kerku ko trai ya lau jong syakri jome. Hakaba un sabet yo sembai na ka ktin ka jome. Toyalam dalau jong mensim jome ko kanra. Bagani ka khubor kan long ka jing thau thumai kanra. Na ka banta jongi ki baton na kani ka po.
Bat kom jo ko trai ki bala banyos ngoleng ba jong kan ka jing sawa ko kan. Isnai kan rahat man pediang. Isnai ban shashkor lem ban kan mau lem ya kan ka jing syakri ka jong iko kan. Ling ba jong kan ka por. Nabaka kerteng ka jong me kan Jisu ngia pa nyo ngia dam. Mentabat syaduk ya tawa paham cukur. Amen. Ai kublai yai Master Garod Walang bagi parlok jong i belapen snow pedeng jong i ni ke Jingrwai ni ke por bapen ken mau pedeng jong i ke jing terang ke jong yo blai kum terang keirang ke wa kum tarukat mensim ke jong i ke terang yo blai tuai bagi ki kentien jong ke Jingrwai kan yo ban trei oi ningkong happy ki bayar wai but oi yang i wei pi wei ki bala ban yo snow hagan ka por tu ble nang yai kerkhu ye pi but ble nang yai penon kam ye pi na ka por shi ka por hagan ka por pan ila poi shi ka benta bengin yo snow no yani ka jingalap na ka tien ka jong ble lengba i reverend lu Garod pastor Garod idei nang tai naga KJP senat mingi nang tai naga Balang Juwai idon ru ha ka industrial mission jong ka sinat ka bai dei ban trei hang tai ha ka bala ha ka than Juwai but ngisngau thu ba i pastor ilong i ba bon kam ha ka jing dei ka jong i ba ka kam ka i trei ya ka sinat ba hawa jau play kum tangi snow ban ai kublai kerpang i pastor kum ke society ke bapi la kloi ban pediang ni ke jing penbet ke jongi ban wan ha ke por ban shim ni ke benta ban ya lap ru ya ka tin ke jong blai ha ke por i snow ban pediang snow haru i parlok jong i balawan rengkat bat i pastor ha ke janmit iswa bengin yo ban yo snow Iga jingalap na kaktin ka jong ublay. Kum ka society ni don ru ka jing kerpat. Ya pi ki paras samla. Ki ba it ki ba syong ba sa hagan ka shnong ka dong ka jongi. Ki parlok ki parajor ki ba it jongi. Ki ba don hagan ka than ka jongi. Let's see pi don hagan no ka jaka ka ba pi don. Ki shnong ki lenti shnong ka jongi. Kidukan ke bapi yang kai let's say kidukan sha ni kidukan ke bapi don kum ke palang badawai ke society ni da kerpat rit ya pi hagan ga janmin pin ngob haban penlat por kerpang ban ngap ayu bagaktien ke jongublei ke don ban kren hap ding jong pi hagan ga janmit bat nginget bat ngim don jing artatien ruem bau blei la do don ke ga jing tmu ban pendai ka kubor ka ba ulawan lam hapdeng jong ila mau syakri jong u hapdeng jong pi nget bo men sim jong oblei un trei pla happy badon pen kendu ru ya pi ba pin la ban ngai jan show oblei hagi por ka jing im ka jong pi hi paro dot ngagerpat ingi wei pi wei ru apo jong ni ka por bangin pen let ila ka jong ka jing im ka jing mot jing perkhat jong ka jing duai ba bangin yo snow ye ka jing lap na ka ktien ka jong oblei kan trei ber kan thau thma yang i badon apo jong kan ka ying ka ba khut ka jong oblei badot i tu ki bala ban yo snow ru ya kan ka tendong jong ka jing pen sawa tu blei ni sni ban kerku ya ka bangin sanang ban yo sha skor ban yo snow shu ya ka jing lap na ka ktien ka jong blei nai pastor lu Garod shwa bingin yo ban yo snow ka jingalap Jingrwai the Jingrwai ka ba shispa lai pusan bat shispa lai pulai nak ba khamrim a to kren ba jamnu jisu kikten jong me long umso ki bala pen mi ka jing suk ka badap da jor baro ka jing sawa ka jing pen long ka jing pen shoi do bat pom ka jing sawa snob ha jong me ki jam jai jai ki do khop ini yang lang baro ke Jingrwai ke ba shispa lai pusan ba bakut ke ni pastoren shim ke benta jong i Atukren bajem no Jisu
kỳ tiên jong mi long so kỳ ba la bên mi ca jing su ca ba da jor baro ca jing sa wa ca jing pen long kỳ jing pen soi do bát po ha jing sa was nghèo ba jong me kỳ jem jai jai kỳ du kho kỳ ai ba y tên nát kỳ ba bang ru jong per thei la nu jor ba jing sa wa ki tin sngur ka jing map anh in snow jing sa wa jong mi ka jing sa wa ba don bor ha po jong nga ha ka do nut pen mi jing suka ong hanga ba mi long jonga ong da ka tin ka ba shai tu pen du ka jing arta tin kren hanga tu kren atrai anh in yo snow ka we ka tin ka ba mi na bu neng hi ki jing shep tình kiên ja ju nom jing suk bom ju cột can mi Vice President Opinion Jingiaseng Ialap Janmin Kinong Sharai jong Balang Kiriurang ba Kidkhot jong Committee Balang Kilong kimi ki bayit bat ki hep ki baret Kajing kublay pi baro Haga kateng ka batyang tam Kajong utray po nong penim jingi Jesu Christ Kerpang ya kasi society hang ni Nadu kinangkit kam jangka, kidakot jangka baro shenrang bat kentai. Hagabukum kanikatayo bakirpang jangkis samla, bat kasngi utrai bakirpang jangkis samla, hagi balang ki jangi. Kalongga jingduai ka janga, baga jing angnut ka jangaru, bau belai ulis aivan kerku. Ya ki jingiseng samla ki jangi, ya ki si society ki jangi. Ya ka balang, ya ki Rympei yeng ki jangi, bat kum juru, ya ki imlang kesalang hi baro kawai. Ngama tatien ling baki program ki baper, blay lokar ku pi kum kasi society, bat ngamdon kanu ka jing atatien ru, bau blay nyalam da ka ju ka bor ka jung mensi mu jongu, la syai kasngi bat haki por baro, haga jing yat lemti jung pi, haga jing syakri ya utrai. Ngawan ra shpia ka jing kublay na ka yeng ka sem ka janga na ilok bat na ki arngut ki kun ngila duai na ka banta jung pi kum kasi society ngila duai ru na ka banta jung pi kum ka balang
bau blay un isnai Nongialam banai pensat bor bat kamtam banginang la banyak sa ha ka jingale jing ha ka jingem da ka jingkermen kaburam ngawan ra ru shapi ka jingkublay naga Balang Presbyterian raliang ka bangalong kumudkhot jongka kene ka Balang ka don hapo ka Presbyterian mokayaw jong ka KGP sunat mingi bat ngawan ra ru shapi ka jingkublay naka jakatre ka jonga ka balong ka Industrial and Institutional Ministry jong ka sinat ka jingi nangthi na Jowai Center ngatip nakabenta ki babun jong pilango habanga ong yakata ka kambat ka jing shakri ka jinga kalong banyak shimbenta batruban shimya ka jingit kle hakane ka project jong ka sinat ka bangi ong ka pastoral reach out ngi persyang ban ai ya ka jing shakri ya ka jing Iarap ka jing sulak bat ka jing hikai na ka tien ka jong oblay hagi jika bapher ki badon hakanong ba juai bat ki weipat ki jaka ki ba markhab jongka ka bamut ka kam ka bangadon ban ai kalong ka jing shakri ka jinga kalong habdeng ki samla puli ki badon haki hostel ki bapher ki badon hanong ba juai bat ki weipat ki jaka bat kum juru ngadon ya ka kam bat ka jing ki kri ban ai ka jing shakri ka jing Iarap naga benta bantei haga jing em ka batibriu tiblay ya ki mensim ki bakodor ki badon haka jakari kunswet jingi kum ka sinat badru ban ai ka jing Iarap ka jing slok ka jing hikai ru kumju haka rehabilitation center jong ka sinat ka jingi ka badon hakli terchi bat ka office trekam jonga kalong hangte ha Thomas Jones Sinat College ka bangadon ru ka benta ban Iarap bat ka counseling cell jong ka college ka jingi habanga ong kumta ngasgatu ilade bangalong tangu kena haga kam jong ka jing shakri namar kata ngakerpat ipi da ka mensim ka jing singo i da ka mensim ka jing singo ret bapin singo bha banyai ken mau yang ha ka jing duai ka jing pi kum ka Balang bat kerpang kum ka CE society namar nga tip baka kam kalong ka bae kam long ka basuk haga jing yakendu nakawai ka pot shakawai ka pot haga jing yashem ka bayapher nakawai ka jaka shakawai ka jaka ngasgau thu banganom la bon le ai klem ka jingker shan jung pi ha ka jing duai ban nga ngets kem bau blay Nongialam yangi bangnang la banyai shakri kambha yu haki por baro jong ka jing em ka jingi ngai ngu e yo blay na ka janmiet ka ba upenyo hanga ba da pi bangin ye shimbenta ha ka Jingiaseng Ialap kum shibenta na ka jingrakhe jungi yang na ka tayo ba kerpang jong ki samla namar kata da ju ka jing iet ka jing singauret nagabanta jong pi ki kor ki jat lada don ki kha ki man ki lok ki jor ki prashnong ki parathau ki parado parasnam lesi pi don halanti shnong pi don halaying haki kamra shet na kamra shongkai jong pi ne ki jaka bat ki banta ba pher jong ka jing em nga khot ke pat ye pi ba phin sngaba ban phin sha skor shipang por bangin yo sngeu ye ki kato ka ne ki banta jong ka jing shisha jong ka jing em ke banga kwa ban khot ban wer lang yengi bangin puson lang ha ka por ha shwa bangin khaliap no ya ka ne ka miet bat kat bangi dang ap khmi lanti ya ka sngi ka batmai ha ka jing em ka jangi ko khubo jong ka jing lap ha ka jan miet kalong ka khubor ka ba bhatam na ka jingrem shaka jingem ka ba thamai ka khubor ka ba bhatam na ka jingrem shaka jingem ka ba thamai ya ka bala pansyong nong rem na ka kitab ka ba ar Samuel ka nong ka ba khandai ka khot ka ba ningkong hadu ka ba khat lai kitab ka ba ar Samuel ka nong ka ba khandai ka khot ka ba ningkong hadu ka khot ka ba khat lai ka khubor ka ba bhatam na ka jingrem shaka jingem ka ba thamai hai shwabeng yo sngau ya ka jingalap na ka tien ka jong blai tongin pa sho blai ha ka jing duai tongin duai to ing hapo jonga koding jong blai to ing la ka lot kat badon to shmei to ing bakimen sim jong ikin yo em da ka bang yo sngau ya ka sur ka jome a ublai ngalong ayu ka kanrat ngam don ai na le ko pa buri anga hasar ngi jong ka ding pna ka jome bat habang yo bayeng ban pat sngau ya ka khubo da ka tin ka jome ya yashwa jonga da ka bor ka jome amen sim ba khut na ki saul air to pan dap ya ka
ka to bandap ya ka dong bat ka snong barok away baki khun ki jong me ken yo sngo ya ka sur ka chame kin maru ya ka bot jang ka ding phna ha ka jan miet ha ka teng ka jong ju sungi pan amen lok bi it bat ki para banget bi it kane ka benta na ka tien ka jong blai bangla shem kum ka nongrem jang ka jingalap kadai ka way ni ka jingu thu khana ka bas ngau tanat ha ka bible ngam tip ka nungun na pring jingi ki bala pule bat ki bala puson ya ka ngam tip ka nungun na pring jingi ru ki bi yo sngo ya ka jinga thu khana lana ya ka jingalap na ka benta henoi nga khot engi suggestion bangin pa shak na ka jingja ka ba internet ka ba ka bible ka ya thu yangi bat kata kalong hakapor kajing sunshar jong us im uba kraw uba kateng u David balaong bahadien katokane postnam lekumba hadien kumba ar postnam tam bau David ulas dang ulas sunshar badula kiu hakaket kumus im hakawe kapor kat bau dang yeng hakayeng pakai dalan jong kumus im uken mau kendong ya ka kabolo ya keren badu way uparalok ujangu ubau I temen sieme u Jonathan bat namar kata kadau ulas dang ban lumlangi ki syakri ki syakor ki menteri ki jongu ban khot yaki la donne em naka ying ka jongu Jonathan ki ba day u bon le naka banta jengki balong bahkan ka jinyalang jengki menteri don manoru bakin mau bat poi perkat Syapang kalong ying ka jongu Jonathan ubalong us kun jong us im sol balong ba kumnu us im David ulakan mau yau siba ubalong syakri jongu ulang ko siba ya tu yang radang danem naga ying ka jongu sol naga ying ka jongu Jonathan ngadon kam ban ya kendu yaki ngakwa banle daga bantahan chungki baru siba wong hots im udon away ubakateng Mephibosheth utaw de ukun jong Jonathan ukun ksiu jong im sol ka Jingialap ka janmit kalong na ka jingya kendu jong David im bad neu brio ubakateng Mephibosheth ka Bible ka klem ya thu pnia yangi syapang jong neu brio Rympei malumala kaya thu yangi ya ka lanot ka bu ya kendu ha ka jingem balong bah kata ka thma ha ka jingyale ha preng usol baru David hadin ba usol ulalim no u Jonathan u don way ya ukun ret ubalaya thu hak ka ju ka kitab kunong ka basaw pagka way ka briw ka basumar yo ka bapet yo bat ka bajuri yo hadien bakalayo sngew ya ka kubo jong ka jing syarem no jong ukunrat jong ka yo I ta ikun kena ibaka don hapane jongka bat ka sngaw thu shai baladay ka bakan pet yap no nakada jaka badaka jing mare jongka haka jing mare jongka ban penstat ban pet no nakada jaka kumno tau kena olahap nakikti jongka baru la mensau baru la deko no bat ka Bible ka klem ya thu shu yangi jia ayu haka jing em jong ne kena ubakateng Mephibosheth ukun jong Jonathan they tat andau David ulakali syapang jong ka long yeng jong sol baki yatu syapang jong lok be it yang ka janmit ngakwa ban penken mau yangi yelai tali ki jing shisha ki be day bat ka jingem ka jingi ki bangila ban ringdur ne ka jingi kendu ka jong David badone Mephibosheth ukun jong Jonathan badne ka jingkren jong kine ki arngot ka bau David ulale na ka banta jong bad ka don ayu banong na ka banta jong ba jong pi ha ka ne ka janmien ka baneng kong ka bau David ulale na ka banta jong Mephibosheth kadai kane u David uwat
you u David uwat ya Mephibosheth hagad khot ka benengkong hadu kad khot ka basan layathu yangi bakalong ka bapla hadu kata-kata hadin arpeus nemtam bandon mano banwat yo ne brio Baru David ukali yakini ki atli ki jingli ki bakrao ka beningkong dang don neem ne ka yeng ka jong usol bangan yo le isnay bat ka jing isnay ka jong ublay lane ka jing isnay ka bakan jablay nagabenta jongu bat ka jingli ka baar hadin ba sibaw liatu sim udan no bakumuta David lukali hang no don hang no shong hey udon hagad khot ka basaw sibawong uneu de ukun jong Jonathan ulong ubriu ubad ko kay kajat henry usim shashkor ya kata uong hang no don kilaj wat you bad yalam you Laban mudur ya ka jinglong ka jong David wala daw sol uberngem berset ubethong ban penyap yo David penban ka donut ka jong David kaya per na usol amaru David wat ya uta ubahayeng ujong hangning yo ilok biit ya ka dur ya ka jinglong ka jong blairu Ubawat yang badyapi hadin bangila lepop ngila du le no ka buram ka jong ublay shim na shong klik ti hang ta wat hadin ka jing hap no ka jong adam ublay wong ko adam shae medon kam kut tang hang ta unong ruai sam ka jingrwai sam ka bapra uyathu ya ka jing shisha bau blay ulang ublay ubawat ya kibriu pat tang kata lok biit kane ka benta ka penkan mauru yang hi basyasin kasngi ulawat yang basa hangta hakan nongret Bethlehem nakan no daw hanay na marbo uwan banwat yang bat yapi tang kata ki paralok biit ki senran jongu ki nongbut ki jongu ki weipat ki beyo iu ki ong hatu ki khandai phu khandai ki empat biang mo yame ong ngan let ngan wat saya iwei ibalajan ho kata kadai ka jinglong ka jongu blai ka balapan pau shana ha ka jingem bat ka jinglong ka jongu Jesus Christ ngala yo sngau ngala pule ngala wat bnya shikiba shapang ke babun ke jing hikai bat ke jing tho shapang ka jing adai ubriu barublai ngatip ban ngabna bakidon shibun ke balet nakawai ka jaka shakawai ka jaka banwat yo blai ngatip bakidon shibun ke balathau iki jing thau ke ba itnat ban shna iki jing shna ke ba itnat banwat yo blai Andai tang hang ni bangayo pleng ublay changka Bible day ublay ubawat de kibriu haba baro kibriu kiong bakiday banwat yo ublay ka Bible kong ublay uwat ya kibriu ublay uwat yanur hagane ka janmiet dang don mo nakasi society hang ni dang don mo nakikun jeng ka balang hang ni hang no ki don kum no ki long ublay uwat yanur kana ka janmiet ka jing shisha ka baar bau David ulale nagabenta Mephibosheth kadai kane bau David updiang yu kumba ulong David updiang ya Mephibosheth Hakada khot ka bahan riu la ya thu yangi bahabaw la yang hakmachung sim David une ubriu ubad ko udem ko siu namar usngaw leran bat ka jing sngaw rem jungu kam day na ka no ka daw day na ka daw jung ka jing ya shem jungu ka jing em
บัดกะกระเตงเมฟีโบเชตฮีกะเดยกะกันเทียนกะบหมดอุคูนจังกะจิงเลรานอุคูนจังกะจิงเรมบัดตังกะตาเมฟีโบเชตดัลลดียาลดีลาชูบันเปรียงได้นำมากะตากะขดกะบะพระอูองยูสเอมเดวิดโกกันรัดบาลัยเตบะเมวันวาดอุเคลมองยูบัดโกกุมังาอุเคลมองยูบริวกุมังาฮันว่ายูเมฟีบะเชดองยังกะกันเตียนยังอุกเซวอุบยับMudur yang kata kajing sengau rem kajing pamlasyu ban priang wat lade yalade kajing tu jingkermen kababan bat kajing kutlat kajing balai sim mewat kum yang ngam ringkador ngam long kum kiwei ngam la kum kiwei ngam biang ngat ko ngadai uksiu jongus in sol ubala penjak buram ublai handai David uklem pai sakata ka jinglong ka ju uklem pai sakat jing ko chiki kejat ke ju ukhot yu updeng yu kumba ulong bawang ma sin ka sngi Asisin kadon ko wei ka jiu thu khana shapang ko wei ka long yeng uneu tunga chungane ka bril uneu bril uba sha shitom ubala 3 minute ha ka kam ka jam ka chungu ha ka jingtrei ka chungu bat bun sin kane ka long yeng ka yamai ka yania ki yatem shilok namar ba uneu lok jangka une sa haju ha ka ju ka jingsiu Hagaju kekerdan namar jupan judawa naginong penyat jang kata ke company bat kene kalok bunsin ka ju berbau ka juong balai kita ki weipat ki paralok ki jome ki biya trai lembat ne me khamla ma me banyaki henrei ki kle ki kerdan kle longbha hakiliang baro henrei me hon mansusa haju wei ka step kong mentakas ngi pindon ka jingalang pidai ban let bat pidai ban yeng ban ong ban long shilur ban keren yo boss jong pi ban dawa ya ka promotion ya ka jingkiu kentiu kerdan ya pi balada pile kumta anda pinwan sibet janmiet ngan sapen kre ya ka candlelight dinner naga banta jong pi ngini bam jamit Kalau kajing kawai ka bakerpang hayeng jengi uong to pat kadbo udang ya lenti uperkat syapang kata kajing dawa ya kata ke condition ya kata ke jingbu kajing yakot jengu balakalok andau lawan pai na jingkang habalotiet ya ka jingkang kane kalok kalak kedup yo badula lengo kuno ketip ngaklem pa tu ya ka kumno bakatip balap penolong ya kata jingkwa jengka kaya lam yu siya kata ka dining table siya kamit jengka jingkawai bam bat hangta ulo yo isi ya kawai ka jingpala bakala to ya kana kawai ka kantin you were promoted I love you la kantiu kerdan ya pi ngait ya pi Niu beriu udap dekat jinglungo. Walau nuat ban ang si kantin. Hendak udang mudur. Bagai ke beriu ke kemen syapang kata ke jingkiu kerdan ju. Baka penpau ya ke jingit jengkahu. Daga baong ya kita ke kantin. Ki kanta ki ya kumnur upoi rong syak kamrasyat. Bat hang tau yo ya ke apron ya ke jalan kerja jong kita lok. Bat hang tau yoi ya ka jingtho ka Yerusalem bat kata ka yoi halor mi bamja ula let lutur kham sejan usai tai jingtho bat ula dap de ka jinglo ka da kolong bahai tai jingtho uyoi ya ka ka wei pat ka kantin ka baong even if you were not promoted I still love you usya thu pleng bai nei lok ju ila pan kre ya ki atali ki jingtho
Lado kenti lado yo ya kada jing kenti kerdan in bo da kawai lada kam long kumta kam lai idang iet you lok bit haga jingem ka jonga bat ka jongpi bon sin ka jing snau rem ka jing kutlat jangi ka penlong yangi barabor bangin buri yalade bangin jingai na ublay bangin jingai na ki waipat ki parabriu ano ublay nginom klet bo long ublay uba pediang yang ba japi kumba ngi long de na mar kata lok bit wala dangi em ha ka perthai ka bawat ki bahinga sem jungi kimla ban pediang yangi kasnong ka thau kamla ban pediang yangi ki bait ki bathon jungi kimla ban pediang yangi pen banu donu we ubala ban pediang yangi kubangi ngilong banu ta ulong ublay banu ban pau ya kata how Jesus Christ baru ngila lendet Yones lai kadan riu na baru belai lit kata-kata ya kepertai baru aitino ya lau kun bala kamar wei ledeng akali ya pi Yones lai kadan nyau ka ongkum no ngamtip kanungut na pleng chingi ki bakin mau na marka Bible ka yathu yangi bau belai tang bau iet yangi Hanai Yones lai kadan nyau ka dekat kong bau kun ubriu siam lawan ya kepertai ban penrem ya kadu hanai ban penem ya ka Log biit kelawan ra ya kata kebriu ko bagi ong ngila syam ya ka ngila lap ya ka bakala klim ladai ban lentem mau ya ka kat kum ko hukum jong Moses ban pikin mau ya ka jingjia ha ka gospel ka jong Yohanes klong ka pra kalong ka basgaw tanat bo Jisu upai ya ka bat ka jing penkut ya ka ne ka jingjia ka ong u Jisu ong ya ka ya kini kikentin ngaru ngam penrem ya pa lok bit ublay uyoi ya nori no ka janmit baru pai shanga ba jipiwong ngaru ngam penrem ya pi ngap deng ya pi kumba pi pilong ka jing shisha ka balai bat ka jing shisha ka bakadu u David wat you u David u pedeng you ka jing shisha ka balai bat ka bakadu u David upen kala ya ka jing ka jung Mephibosheth ulong ubriu ubom donai ushang hangta lodabar hagayeng ka jong umaker bat ka yikantin lodabar kamut ka jaga ka bom don plang ka jaga ka bom donom ka jaga ka bat terkhong bat ka ne ka theu ya ka jing thali ka theu ya ka jing kutlat jong ka jingem ka jong nu ubriu hanoi ka ba itanat pat kalong bau David habau khot yu shakayeng sim ka ju Bat ka ba penkut ya ka ne ka jingjia ka khot ka ba khalai u David wang nadu menta u Mephibosheth unyo ya ka ta baro ka ba dehok ka jongu Saul bat ka jongu Jonathan u David u pen pai pat ya ka ta ka bala duno David is restoring u pen kala u pen pai pat ya ka ta ka bala duno ha ka jingem ka jongu Mephibosheth bat tang kata uneu briu ubayo ilade bo omlong ayeshu ubriu ubayo ilade bo long tangkum seu bayap u David wang nadu menta un syong bam lempat nga haka yeng ka jong usiem haka miet jong ka jingkawai u David wang siba ma me bat ka yeng jong me menlong ki shakri naga benta u Mephibosheth lapan kala kongpong ya ka jing ka ju na ka jing sngaw rem na ka jing lanot na ka shipa na ka jing sngaw kutlat na ka jing sngaw siktang na ka jing ka badap ti ka umat ktang siya ka jing jang ka jing kerman siya ka jing kerman ka ba ta ka dai ka jing ya kendu ka jong David bad Mephibosheth ka jing pen kan mau ya nga pa pia ka janmiet lok biet baka don ka bor ka bala ban thau thmai ya ka jingem ka jonga ya ka jingem ka jongpi ha ka jingai lanti jongpi ngampat ju yo i ya pi ngampat ju ya kendu ya pi ngam tip ka ka ba phimat ka ka ba phisem ka ka ba phiyat lingba lese kalaban long ka jingdok ka jingkerdu kalaban long ka jingpang ka jingshitom kalaban long ka jingasem ka ba penktang ya pi log ba yet pila perkhat ya de phiong hang ne talakot ngam don jingman to shu ngam singo bang shu ngam singo don jingmut shu wa de ka jingem ka bangang em
log biye ya kana ka jan miet hashwa bangin penkut ya kana ka miet ngakwa yang i bangin singothu ya kana ka wei baka don ka bor ka bala ban thau thumai ya ka jingem ka jonga bat ka jongpi ngai yeng ang ni kum bangalong namar banga khambit namar banga khamla namar banga khamba banya pi hanrei ngai yeng hang ni unong pop uba jot uba rem uba thit da ka dorba ka rem chong ka ding phna but they tang ka ding phna ka chong jisu ka bala ban thau thumai bat ban pen kala ya ka jingem jonga bat jongpi log bi hato pim mon mo ban wan shekjat chong ka ding phna shwa bangan penkut ya kan ka jingalap kwa yang i bangin ya shimman talang ban ruai ka we ka jingrwai ngin yang lang ngin ruai ka jingrwai ka ba aspa hanyo phupra bad hadien kata ngin penkut bad hashwa bangan duai kwa yang i bangin shimman talang ban ruai kan ka jingrwai ngin ruai ka da ka bangi pelet jingwat ngin ruai ka da ka jingduai da ka bangi trang yang nuot ban yong truai kumba meme khot kumba meme wat kumba meme pediang yo me feboshet kumba me penkala ya ka chingem ka chu tok pediang yang tok khot yang me wat yang ngawan shame ngamare shame ngayoi ngala jot ngayoi ngala rap ngayoi bangala pop trai handai ngasngothu ba me kloi ba me pediang kum yang ngene yang ban ruai ka churuai ka ba aspa nya pupra ngawan hako majong mi atrai ngam lut banjan ngadon ka jing long dong yet ka jing ngau rem ka ban jing is nei trai nga kerpat klem kerpat ngam la sha jing is nei trai nga kerpat klem kerpat ngam la sha jing is nei ai ko gen rat ngan yap lam yo ya ka jing is nei ai ko gen rat ngan yap lam yo ya ka nga i nga long unong pop atrai ngam nang nga duk nga rem nga tongit atrai nga isnei nga plaba ngam don ban le haka purtei nga plaba ngam don ban le haka purtei try mewat ya kita bela jingai na me ya kita try bela du jingkerman bela ko try ha ka gm ka baman ka sngi me pen kan maru yang i ka chan me ba me pediang yang kumbang yang long try memwat ya ka jingla ya ka jingstart ya ka jingbet ka jungi me pediang yang i kumbang yang long try penkala thao thumai ye ka jingem jong no ha ka ne ka jan to podiang try to podiang yang aru lembat ki to map ki pop ru baro klem ken mau shu ya ki to map ki pop ru baro klem ken mau shu ya ki ngenya duai ha ga jing jar jang ne ko por ha ga jing dum jang ne ko miet ngin pendem yela ki kle ngin pendem ru yela ka dok not ka jangi
พี่ดอนหางนี้ให้เยียงบักกันตังจงอบเลยพี่ดอนฮัลลันติชนองในพี่ดอนฮัลลเยียงฮัลลแซมงาดอนก็คูบอร์กับบาตามบัญญัติเยปีบักดอนก็คูบอร์กับบานักจิงเรมเชกจิงเอ็มกับบัตไมลงป้าพี่องอาเดย์อุริรังบาอุรังขัดอาร์บัวงามจูเจ้าอุมัดงามจูยามเอ็มงาบิดงาเบียงงากำไมงากจีงายาดมันกับปวร์dan rai hakan ka janmiet pila mo ban klet ya ki to ki klemat haka jingem ka jungpi ba phim ngau thu balai ba ki thiet snam nado khle hadu ka jat jungpi ki shu tersan klempoi perkhat khun ki ba pila pen he pensan ki he hala ka jang ka man ki le kat ka ba ki ngau dai kat ka ba ki ngau bet Pim don mentashu haga jingem ka jangki. Pihap banju hun badong kilaya he. Kaladai kapur jangki. Henry shabajan liu tam jangka donut ka jangpi. Pisngau tu. Ba pim don benta e shu haga jingem jangki kuan ka jangpi. Bat kane kala penram. Piyam pai donut. Piyoi ya ka jingdom. Hakalawai jingki kun ke jangpai baka jing kasam. Long kme. Piyat sharum shaneng. Piyong ngashat ngaklan ngabet ngabiang. Kiwei kipai shanga kiyoi ya ka durkmat ka bapu samki. Dan rai kimtip. Banga syukur bunsin. Namar kabriu ka ba shisha, kabriu ka ba shapo, kayam padonot, kajaw umat, senyasngi. Don ki klemat haka jingem ka jongpi ki ba piong, ngakang ya ka jingkang kamratia, ngajaw umat, ngaperta ya rap yanga, ya rap yanga, ya rap yanga. Yang mjudon bayok sengau. Ya ka jingkaang jengka donut kabala pajar liang janga. Samla piong kei ka ka jingem balai bangangem kat ka bangale amjudon jinghon ngariam kumne ngasatsnyu kumne kithut lot kisutnom kisukdaukti kisubijar yanga. Piong kei ka ka jingem Kam don shu ko hok ka jing shisha ngawat ya ka kam ka jam ngam juyo imat kata ka kentian hok kam don shu yo ngas ngo pengat ya lade hagine ki jing melien ki bangidon ngas ngau bang hagine ki jing kerni ki bangidon samla hangnu pidon hallo debar Como me febashat. Pentingan ialah dia. Haka jingdi penbuat. Jangan kiat baru drugs. Piang dan kamla kene ke kek. Piang ngakwa banlong hai barabor. Kene kene ke jingem ke jengah. Piang haka juk ke puar. Ayo ila di bangalong ubriu belajat kebriu ke belajat. Ngamla juban penyeper. Ya ka jingin, ya ka jing kuabrai jong kado. Piang syanungan pet. Manuban sengau tu yang a. Manuban pedang yang a. Kane ka met ka bapang ka jong a. Kane uneu kenyang jingpang ubang akit. Uneu ternia ubang ayai bat. Kane janmiet na kabanta jong pi. Ublewat ya pi. Hangno pi don. Ukwa banle na kabanta jong pi. Upediang ya pi. Gumba pi pilong. Wadong ngam de uriuniam. Ngam kwa banle chiying mane. Ngam don jingade bat ka jingaseng samla. Bat ka si society. Ngam don jingade
Ublay updeng ye pi kumba pilong lok bi. Uyo i ka jingpang jung pi. Uyo i ki omat ktang jung pi. Uyo i ka jingkerni jung pi. Wan si kajat jung ka ding pana. Tang mo u te lok bi. Ubalaban ay pi ye ka mining ye ka jingmot jung ka jingem. Tang mo u te lok bi. Ubalaban ay pi ye ka purpose ye ka jingtmo ka jingem. Tang mo u te lok bi. Ubalaban penkala ya ka jingem ka jonga pat ka jongpi ubalaban thau thmai yangi namar ka bible kong uta ubaho kres ulang jing thau ubathmai kibarim baro kinjano lok bayet sakai pat badang laban penkala ya ka jingem jonga pat jongpi ka jingdok ka jingkerdo ka klam aba wat ka klam kamla ban penkala ya ka jingem jonga ba jongpi log bi pila jot pila ram pila sakma pila jingai wat pane donut wan sikajat juga ding pna pai sho blai da ka jingkala ka bamot ulong ubala ban thau thama ya ka jingem ka jingpi kat bang adang duai nga kwa e piru pin duai da pidon hani haying mane da pidon haying asam ne pidon ka jaga ka badom ka bapiri tengan ni lade ne pidon lanti snong ne hangnu lok bi pisngau baga jingem kala blawe pimsngau moncho pila sngau tat ban baduai pila tat ban pule ka ktien ka joblai pila yo i ban pila ring sti pila ring raiko ubreu obakan jaman sim kene kene ka jan miet nagabanta jingpi akwa ban duai nagabanta jingpi ngam te pidon ya ka jingpang ha ka met na ka jingpang ha ka man siem ngam te pidon ya ka jing na ka jingale ka jing sai ha ka jingem ka met na ka man siem ngam te kai ka ba phia lingba ka wei ka ba nga tip ti kana lok bi ba ublei wat ya pi uyo i ya pi ba pidon hagata ka jaga ka ba puribure yala de hallo de bar ka ne ka janmit ka ba ublay kwa ban pinmi no na ka ka jaga ka ba pishongsa de ki ba bon snam de ki post snam mi no na ka jaga na maru kwa ban ya khawai mi lembat pi baru khot ye pi jaga jing em ka ba thamai lembat u ha ka jingkerman ka ba em baru kwa ban a ye pi ye ka jing em ka ba don jingkerman kalbang ngadang duai ngakot lang yang ibalot ke badan kena yeng ke bakantang ka jing oblai yen phalang show oblai ka jing duai la don na pedeng jing ile sing am tip meno bat hang no ba phila it la ka jang ka jing em ha ka jat jang ka ding phna ka jang Jesus Christ nga shep yeng ba hang ne ngi don yo dan na pedeng jing ru ke balong ko balong me feboshet ngi don hang ta hallo de bar ngi buri yela de ngi dko ha ka jing em ngi ngaurem bat ka jing kulat ka jing ka yai ban ya ka jing em ka jing ngim yo issue ki jat ngi ha ka jingem ka jingi ngem don shu no ka jing skotnat ha ka jingem ka jingi nga kwa ban khot bi ka janmit one ka jing khot na ka banta jungpi hang no pidon ha ying mane pidon surok hang no pidon phai shu bla ya ka jing doi ong trai ya rap ya pen khia ya pelat ya trai nga don kam ya ka khti ka bla mong ka jame nga dwai bo blen khtai bi ka janmit ngin phai lang shu bla ya ka jing doi ngai shimtalang ha ka jing doi ni balo ke hang ni ne do Nongialam jung ka si society ki nong shara jung ka balang ki nong kmi ka long pa ka be ki samla ka ha ka yeng ka bakantang ka jong blai to ngin pha sho blai ka jing doi le don na pleng ji ki ba pisngau bo blai ku dan ye pi wat ye be ka chan miet one ong I try shim ye ka jing em ka jang pen ka la ye ka thatuma ye ka ngala du jingkerman ngala sakma ngala jga ne me try nga don kam ye ka bor ka ba phalai ka jame kwa ye pi ba pinwan da ka jing doi jung ka jing kala ka ba mot ba da pleng ji ka khlemat le se don na pleng ji ka por ni yeng hang ni ko ngim ju duai na ka menta jong no ro jong no nga kwa ye pi ba pin khot da ka teng ha kama jong blai ka jing duai le se don ni ba yeng sem jong pi u khon u para ho men jong pi ki ba pi o i ka jing em ka jing ki le se ka jing em ka bla do jing kerman ka jing em ka bla jot ka bla pra nga kwa ye pi ba pin wan ra ki ha kama jong blai ka jing duai ha ka chan mi ki long ki me ki long
pa ki men be ki bara ki jang thongin pha show blai ka jing dwai ngi shimta lang ka jing dwai a blai bo pa jing ba habneng ngi ango yeme ka chan bi jo ka sing ko dwai na ba ko bo na ka tin ka jame ka ba pen kan mau ngi a blai ba ka dan ka khubor ka ba bhatam ka ba khot ngi bangin mi no na ka jing ram sha ka jing em ka ba thamai o kam don ka no ka bot kam don ka no ka bon kam don ka no ka lenti ka ba la ban Iarap ngi dwai ngi la do jingkramen ngi la sakama ngi la em sio ba ko dwai ngi la yothia hai ka jing ka noi jong ka jing sio ba jing ka pathai hai ka jing krni ka ba te ka ba khum ngi ko dwai ka jing kwa bra jing ka do ka jing mo thala ka jing ba jibr khat dwai bi ke la pan jnga yam yangi na me jisu bi ha ne ka jan mi nga dwai ba men kta yano ba men ye kan do yano dwai ke bi sio yam ne ka jan mi me wat eki hoi me wat eki komba me wat eki briu na do men barem dwai me wat yano dwai bi ha ka jingem ka jingki le se ko dwai ki sngau thu ba ki don kam ye ka jingem ka jingki kem don jing sok ka jing thli ka don hot ka jingki dwai bi bat bun sien dwai bi ka jing do jingkmen ka yai ban ha ka jingem ka jingki nga dwai na ka banta jingki go pa nga dwai ba men kta ba men pen khia ba men pen kya ye ka country ki ba te ki ba khu me ki ba da ka teng ka jong jesu le se don na ki hi hamen ba ke para ki jingi ki ba na preng ka jingpang ki ba na preng ka jing shitam ki ba don ba la shu ba ni rap ki ka ba ki yo sneu de ka de tang ka jing do jing ka men suda ki dwai ba ki kam kan ti ha ka jing jingam snam ka jame ka ba la ban pen khya ya ka jing mang ka jing ki dwai pen em ye ki khon ka jame ya rap ba thau thmai dwai ye ka balang ka jame thau thmai ye ka si society hang ni thau thmai ye ka shnang ka thau ka jingi thau thmai dwai ye ka ri bat ka jaj ban ri ka jingi ni don kam dwai ni don kam ye ka jing thau thmai ka jame ni don kam ye ka bor ka ba phala jame ba men pen ka la ko dwai ba men pen wan dor thmai ye ka jingem ka jingi ye ka jinga dai jingi para priu ye ka jinga dai jingi bat me ni em ma ka pathai ka ba dap te ki jinga ka jing thala bat ka jing do jingkermen ka chaba phai ka jingkermen jingi tang hame batang hame hi ko kon rat sngau ye ka jing khat ka pa jingi ha ka teng jesu ni pan amen Jesus me wa jingi ni la chot ni la rem trai ni la pop ni la tingi trai pen man me pediang ni trai trai bi thau dur ye ka jim ka chi khon ki chame ka ne ka chan me trai thau dur thmai ta trai ji ka ti blo mang ka chame ya la mi ki chi ka chi ka ting pra trai bakin ma hat ya ka er pangat na calvary ho trai bakin ma ya ka bor ka bat mai da ka bor chi ka ting phana ka chame Jesus ngai ngu ye me ka chan me oh men sim ba khu to bo wan pandap ya ka chaka shong lem bat ni ter khong ni swai ni kalhon ni men sao trai rap ye ngi trai bi ye Jesus ya ngu ye me trai ya ngu ye me ablay nama ka na ko khubor ka na ka chan me khot ye ngi na ka jing ram shaka jing em ka bat ma lem bat me wat ye ngi me pediang ye ngi trai ko mangi long wala dangim dai hok ko kan ran penban pedeng ke jing ijli pedeng ke jing long tenget ke jing me kedop ye ngi kum la ki jong hi trai ngi anguru ye me khot ye ngi shaka jing em ka bat ma lem bat me khot ye ngi ko trai ban wan shaka ding phana ka chime ka balong ka kut ka bas kham ka ba don ru ka bor ban thau thamai Iarap ban Nongialam ye ka jing em ka jing ha ka teng ju sungi pan amen suban chong na Kani ka por ngin yo sngau pat ya ka jing perbena ke bedai ber ke program ke bala syai lembai secretary jong ke society. Sai kasi por po je lu posting nyo si rai per ham sim po ka lang ka
JCS Lumshyiap Nongtem ilong imis mi barika sadap Nongialam Vice President Nongialam Jingrwai Mr. Mulbestar Nongsi Please dang Mr. Herki Kongshay naka Old Testament but naka New Testament Miss Daya Rika Mulong Nong duai i Miss Balarihun Ningdo Menyok ke Jingrwai Kerpang po ke Jingalam ka Junior Menyok ke Jingrwai Kerpang naka Junior Society Lumshyiap but inong keren lasai kesni ke Porsche Puji nong i Reverend RPL nong lang Hakapur Shibiji inong keren inong i Reverend Dr. BJS Imli but hakapur san bejipan inyo yaka singing festival apo Jingialam jong choir ta long jipna Yai ngu yo blei Ubalasya yangi kumki kun ke jong o Bangin nang yo sngau ya ka kubor jong ka jing penim ka jong o ha kani ka jan miet ka kubor ka belakot yanga pat ka belakot yangi iwei pe iwei pat ka bapen ken mau yangi iwei pe iwei bangi don u blei u bawat yanga bat yangi wat ladangi la jingai na u katnu riwat yanga bat yapi ban wan cha jan jong u parabor idon yo blei u pediang yanga bat yapi kumbangi ngilong wat langi long kumnu ru hakanu ka dur bat hakanu ka jinglong long u bakloi ban pediang yangi ban kedup i yangi idon yo blei u bakloi ban thau thamai ika jinglong jing im jongi langi jot rathai langi long kumno ru ni aingo ban ngi sngongo bangi don ni ka bakumuni ublei ubakloi ban thau thamai ika jing im ka jongi larangi phai chau ai khublei sihisian ni Reverend LU Garod naka bentakan ka por namentakan ka Jingialap namentakan ka khubor kabalawan ra ap deng jongi tu blei nangis ni ban kurhui pi pastor eka kam juga jing syakri ka jong pi ka babun ka ba pi di ban ai hang tai ki than juai ni duai bo blei nangis nei ban nang ye trei plan leng ba jong pi ha ka ministry ka ba pi don bat ho kan long chi cha ka buram yo blei ha ki benta jong ka jing trei ka jong pi wa ngi pha ru nang ni ba phin let de ka basuk ba phin poi ru de ka basuk shadu shalagi jong ki yeng ki sam jong pi ba ho i parlok ki ba yawan rangkat bat pi tu blei ni snei ban kerkhu yang i wei pi wei ki ba ya shak skor ka tin ka jong blei ka po jong ni ka por ai khu blei ya paro ki ba don mentah ka ka jingiaseng ka jongi nadu balai alam ni ka praise and worship menne hoi naga benta Nongialam ni ka Jingrwai ba pulih ka tin ka jong blei ba ding i wei pi wei ki balai wan ban shak skor ka tin ka jong blei po jong ka ni ka por nadu kinong sharai ka jongi Padoi kilong kimi kilong pa bagi kun samlangin mi nakane ka jing ka bakut bakentang ka jong blai rengkat bad ka jing kerku ka jong blai ngini penwai no ye ni ka jing syakri ka jong hari ka jan mit ngini rwai ka jing rwai ka san spa andriu puwei bat san spa san pusan ne ka berim dien balakut jong ka ni ka jing rwai ngobaban kerpat itu mesan dike karshan di ngobaban pelat yangi da ka jing kerku penwai pai ko nong yat wir Blak huslai blathan ngap ka jing khot i un nong ap lang brod yami un pen im yami un sait par ya u tu pdiang kloi wat pen slem yeng jot taki tin ba jem daga ba sha slem nong ap lang brod u khot yami daga ba sha slem dagi tin ba jem da jing i u ong tu wan hanga nginir wai barok saut likit khat lembat ka kharas ka jirwai ka san spa andre puwei Pai ko nong yat wir blacker slai blathai ngap ka jing khot i u nong ap lang brod ya me un pen
me unsat par ya utup diang loi wat penslem yo jod dakik tin ba jem daka basha slem unong aplang bro ukot yame daka basha slem dakik tin ba jem da jing it u ong tuan hanga menta udang khot balai menjot sa la mila jaslem nakata kasem dalaka jingiap ya mila siuspa daka jing snolem shaway bam la shem dakik tin ba jem daka basha slem unong aplang brod ukot yame daka basha slem dakik tin ba jem da jing it u ong tuan hanga ngap kak tin jong u berkat jeng isnei namar ki pop me usyaka ding pna jeng map bajanai jeng imbom jukut ya me uterwa la siu kakuna tin ba jam daka basha slem unong aplang brod ukot yami daka basha slem dakik tin ba jem dajing it u ong tuan hanga wanda kalat rem lenti bashisha rungda ujisu ulong ka jengkang unong aplang brod yame udang khot wan la melat hai sak mashu wat chong dakik tin ba jem daka basha slem unong aplang brod ukot yami daka basha slem
jem da jing it ong tuan hanga. Dognya tuai. Hakabawai no kani ka jing syakri ka jongi ya me au blay. Lema kapor jong kani ka med. Ngipan ya ka jing IA kabadap yang kabadap karhai. Ka jong utrai bat unang penim ba it jongi uji supres. Ka jing it ka bapala ka mamayan. Bat ka bam jukot ka jong ublay pa. Lembat ka jing selok kabakan syait bor, kabaya lam lenti, bat kabapen kendo kajang umen sem bakui. Kini kejing kerku jo ke langut awal blay weim. Kelong ringkat bat kani ke kubor, ya ka usyaki ulayo ban pertal na bakani ke med. Kelong ringkat bat kiben sem ki bakordor, kibeton hakpo jo kani ke yeng, bat sabar jo kani ke yeng ki bias ngau, ya ka kchin ka ba im kajang me. Kelong ringkat tu bat ki kon samla jo ke balang. Kebario ban pendap ya kani ke program, ne baka ski ke bala syai baro siski. Kelong ringkat tu bat ki reunget, hangno baki don. Kiba syakri bat kiba mani dem ya me. Nadu menta, syaduki arta, bam jukut. Amen.